Haka kerteng kupa ukhun baru mensiam bukhuj. Amen. Ko Jesu pila dukut mensiam. Hendrai ko umpo liu jong kajing im. Ka kersoi na kabenta ki mensiam. Bat ka duriau ba jong kajing isnei ka silai na kabenta ka perthai solonsar. Ko umpo liu jing im. Ko jing isnei jing play. Bomla thau shu. Tu tap lut ya ka perthai solonsar. Bat tu penthli ya ladi hangi. Ko snam bat ko bekersoi na ka donun u Jesu kum ko umpo liu jong kajing isnei na kabenta jongi ngasya niya hapi. Ko snam bat ko bekersoi na ka donun u Jesu kum ko umpo liu jong kajing isnei na kabenta jongi ngasya niya hapi. Ko snam bat ko bekersoi na ka donun u Jesu kum ko umpo liu jong kajing isnei na kabenta jongi ngasya niya hapi. Ko kpa jongi ubah baneng kanong ka bukhuj ka kerteng ka jong pi. Kan wan ka hima jong pi kan long ka mon jong pi ha khando kumba baneng. Tu ai yangi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi. Wat tu maab yangi ya ki ringkang jongi. Kumba ngi rungi maab iki bala sniu yangi. Wat wat yalam yangi siya ka jing pensyoy. Hendrai tu pelaj yangi na ka basniu. Amen. Kuble kumaria ka badap da ka jing ay. Utrai udar dekat bat pi. Lakar ku ya pi na padeng ki kentay. Balakar ku ya usok ka kpo jong pi Jesu. Ku Maria bakhuj ku kmi jong ble tu duai na kabenta jongi ki nong pop menta bada kapor ka jing yap jongi. Amen. Ngangej hu ble ku pa bodon bor boro unong thau ka baneng mat ka khando ban hau Jesu Christ u khon ba mar wei jong u trai jongi yo bala pun na men sim bakhuj yo bala kha na ka Maria thesuti bala sha le benya po Pontius Pilatus la sa nar phnai ula yap bala tep yu ula hiarsh ki bayap hakas ngi ka balai ula mi pat na ki bayap ula kiu siya beneng, usyong siya kamon ublay kupa badon bor-boro. Unwan biyang ban bisyari hiba imad ikibayap. Ngangay niya huminsiyang bukhuj, haka balang katolik bukhuj. Haka jing yaslok kiriw khuj. Haka jing maap ikipop. Haka jing mipat kado. At haka jing imbam jukun. Amen. Kukupa bam jukun. Nga terwa hapi. Yaka med berkasnam. Kaminsiyang baka jing longblay. Ukhun biid jong pi. Utrai jongi Jesu Christ pan penbiang na kabenta ki pop jongi ba jong kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Kukpa bam jukun ngaterwa pi ya kamet berkasnam kamensiam ba ka jing longblay ukhun bi jong pi utrai jongi Jesu Christ ban penbiang na kabenta ki pop jongi ba jong kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Namar ka jing shash tom bas ngosi jong khun bi jong pi. Tu isne ngi ba kaperthai baro kowe. Kukpa bam jukun ngaterwa pi ya kamet berkasnam kamensiam ba ka jing longblay ukhun bi jong pi
utrai jongi Yesus Kristus ban penbiang na kabenta ki pop jongi bajong kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe kuk pa bam jukun ngatrwa phi yakamet bat kasnam kaman siem ba ka jing long blai u khun bi e jong phi utrai jongi Yesus Kristus ban penbiang na kabenta ki pop jongi bajong kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe kuk pa bam jukun ngatrwa phi yakamet bat kasnam kaman siem ba ka jing long blai u khun bi e jong phi utrai jongi Yesus Kristus ban penbiang na kabenta ki pop jongi bajong kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe namar ka jing shash tom basmo si jong khun bi e jong phi tu isne ngi bare kaperthai baro kowe bakhoj ublai bakhoj ubadon bor bakhoj uba imjunam tu isne ngi bare kaperthai baro kowe bakhoj ublai bakhoj ubadon bor bakhoj uba imjunam tu isne ngi bare kaperthai baro kowe bakhoj ublai bakhoj ubadon bor bakhoj uba imjunam tu isne ngi bare kaperthai baro kowe ko Jesu kus im ka jing isne ngashan ya lut aphi aka kerteng pa ukhun baru mun siem bakhoj amen